Aku benengkong hadin ba ngiliyo result jong kene election MDC nakaliang jonga kum u kertong ngapan pau jing sngongo yu blai bola peniyo yang akamat ka bakot bakhia hadin ka jing tres tom ba ngapan pau ru ka jing ai kublai ka bakerpang ki pai ba nong thebut jong ka konsensi ke jongi kamtam ya ki 10,000 khnai spa khnai pinyo ki bala shim ya ka rai pan kala ya ka wei ki jing ong ka ba ong haba ka jing shi sha ka kren briu ka pisa ka phet she jingai bila pan kala ya ka tu ka jing ong da kata ka ba ngi la shim ya ka ni ka senjam ton ki ba bon ki ba ong ba haba ka pisa ka kren briu ka jing shi sha ka phet she jingai hanrai kini ki 10,000 khnai spa khnai pinyo la shim ya ka senjam ka ba ong haba ka jing shi sha ka kren briu ka pisa habon phet she jingai ko blai shibun ya phi ki paiba ki blai ga jing kesyan bat khamtam ro ya ki supply hajang praspa khatsau kinong thabot yo ka motion consensus ki jongi ki bala persyang ban snothu ya ka jing shisha kini ka nongrin ka ba party kala ban snow hakmat jong phi wat lada ngamla ban boy ki sinong barok hapo ka motion consensus handai la persyang ban boy ki drip tam ki sinong te ngasomat pan ma pro e ka jing bomla ban boy ki jonga sinong jong phi kamdai banga kentai ya phi handai ngala persyang hai bor baret ban boy handai ka jing ko jong ko por ala men ko bar tang kata te khublai sibon khublai ker khu yani barok ai ka jing khublai ka kerpang e ka party kabla senia hanga yakni ka kam ka bakhia ka kam ka bakentang ha ka banga smotho ba kumu breu da ka jing senia ka jong phi ngala persyang bantre ngai khublai kerpang presiden ramba jongi ibla yele sitom ban wan se konsensi jongi ba bright kiwe ki nong yalam party ka presitom chisha mat batin sen kaliang jonga ai ka jing kit bok kit ngal yapi ban pinang yo e mat ko ko bakhia nang la ban presitom ki por ki benang wan baro ai ka jing khublai ya ki bahing asam ki lok ki jol ki ba lakasyan yang jing dwai ki jong phi jing dwai ki jar ki jong phi ki ba ngam la ban yo i re lai tip khamba ai ka ba kum ka party ngi la persyang ban smotho ai ki nongrim ba ka ne ka sansha ka khadar ka bangi kwa ban wanra ka dei ka nongrim blai ka ba ki babon ki ong ba ka politics ka dei ka bajaklia andai menta ngi ki kenjat jingshai kila sedang ban wan rong ka po konsen sigi jungi da ka ba ngi ong ba ka jing sansha khadar ka dei ka bawan no blai kum tang ai khublai kerpang ya pi baro pai ba nong thebot jo konsensi akaba nilat shem ya ka rai ka senjam ka banen kong ban rat deng khong ya ka bamsap rat deng khong ya ka jingle silek khmat rat deng khong ya ka jingduk kani ka thma yangi kumbala on presiden ramba jongi ki baro ki por kumta ki 10,000 khnai spa khnai pinho shin ka senjam da ka ba rat deng khong bamsap jingduk jingle silang khmat khamtam ban wanra ke jing sensha ka bakhoi ai ke jing ku bob ki riang ye pi barok ba nang yo mat ko ko kya khamtam nang rei smart rei baha adi por barok ko burom ko party ko burom yo lai ka ba ngim penon kam bisa shipi aru but ngim penon kam ru da ke wei kilat ki but pojai orati kumbaki wei penokam hanrai ngili yo ya ke jikasian